Ka jingrwai election Prah ka la pawnam haduh katta katta ha Ri Lum Jaintia, haduh ba ka la kylla ka mat ïakren jong uwei u nongïalam na kawei pat ka seng saiñ pyrthei. Une u nongïalam u dei u MDC ka UDP bad u Deputy CEM ka JHADC, Bah Lasky Rymbai, uba la ai jingkren ha ka jingïalang jong ka UDP West Jaintia Hills District ha New Hill. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Lasky Rymbai u la ong, ka jingngeit bieit ka la sdang ban khih win ha ki kyndong kynshrot bad kumta wad ngop ha ka jingpynbieit kiwei ki seng, khamtam ka seng thymmai ka seng VPP, khlem da pynshong nongrim shano kan ïalam. Kat shaba leit sharum shaneng tang ïa uta u Prah beit, hynrei ha ka jingïohi jong nga kam don kawei ruh ka issue na ka bynta ban pynim ïa ka jaitbynriew, hynrei tang ka issue ban pynshad sngewbha ïa ki paidbah, la ong u Bah Lasky Rymbai. Une u MDC u la pynkynmaw ruh ba ha ka dorbar kaba dang shu dep shen ka UDP lyngba u MLA jong ka u Bah Renikton Tongkhar u la wanrah hapoh ka ïing dorbar ïa ka mat jong ka jaitbynriew, kata ka roster system, kaba la pynkyndit ïa ka sorkar bad ïa ki samla kiba la nang la stad. Une u MDC u la kyntu ruh ïa ki dkhot nongkitkam ka seng ban pynsngewthuh ïa u paidbah nongshong shnong Khasi Jaintia ban ïatreilang bad ka kynhun RDA, nang ban pynjop don burom ïa u kyrtong jong ka u Bah Robert John Kharjahrin, bad ka seng ruh kan skhem ha ka nongrim ban kiew na ka por sha ka por.